down first. Te mentang sengi nagaliang jongi ka East Jaintia National Council hadin bangi la yo kijing job nakinang song jong kene gathain ba kibon ki trok deuyong ki bawan na bar state bandai support cement plant te banti ke kijing sisa nagaliang kaseng menin ni labat de kowe ke trok ka badai jong ka star cement te habang ichak ya ki kot kisla jong kene ke trok kadon ya ki EV bill ya ki invoice bat kumta terter Henry ke ba peneng apat yingi ke lomba kini ki kini ki ba kit nu yang ba wan nabar kim shem labot ya ka SOP dan ni kata ka notification bala pemi da ka mining and geology department haka pratrik uno womba arja akuar haka ni ka SOP kala thok shai ba kilo ki minerals ko mudaw yung na kiwe ki ba wan nabar ki dai ban yok approval na ka mining and now secretary jong ka mining and geology but hadin nang taro enda kila transport ya ki ma jong ki support ka nega state ko jongi ki dai ban verify ya ki documents ki jong ki kum kita ki EV bill ki delivery chalan but ki negi invoice ki dai ban verify but ha kita ki kot ki jong ki dai ban don ki seal but ki sign jong ka DMR Henry habang icha ka ketua kali kam dan yakum kita. Tehalor kene ka nakalyang jongi keseng munta kesengi ngila lek bu sundam da ka complain syau deputy commissioner jong ka East Jaintia Hill district ban simkia halor kene ki kam illegal ne ki kam bean jong kene ki cement plant. Tahabai de bar kene ka jingi kram ka jongi bat UDC ula pula baun sapha ya ka jingtha syaki concern department kum sya UDMO Syaki Police Department ban pan ke jing pensai ban la halor kene ke jing la bean jong kene ki cement plant tahabai de ba kene na kene jongi ke sen sa copy ru ya kene shaw SP ban lada ka department lane lada ka district administration lane ki concern department kim chim ke halor kene na kalian jong ke sen kan sa pha ya ki unit ki circle ya ki noilam jong ke sen ban la hi ya ke badon kam ban la na ka banta kabah kamiat kejinga long jong pagba hi jong ka district di borok kowe